Na Rympei U channel paidbah Bri U Hynñiewtrep. Usupa Intendant of Police SP jong ka East Khasi Hills ubah mynsiem mulapan pau ya ki jingmi na ka jing toket halor ki artli ki case bay day ka jing khat no jong arul ki heprit na ka snong nongra ka balajia haki benai balade halor ka jing khat I heprit Insaphira leng dok maunai bo mynsiem ulai thu ba ka jing kenno ka long persya yu khenna barang khalai snam karta namar ba u sya kenno ba u dang day u khenna rit lan yu tam minor USP ulong ba omla ban toket di hukum ki wei ki balale kam sniu ki haban penlong ka jing toket lani kata ka interrogation ka bakar pang hakaba ka jing toket ka hablong harangkat ka jing don lang ki child welfare committee CWC ha ka jing don lang ki consultant bat hadin balai jing bit ulong ula benrap hadin balayo ban wat bania yaw niu khanna ka jing lap nang kong kalong ba u dei tang ma u badan bat I heprit hakapor ba iklan ulong ru bakat kum ka kai phot postmortem la shem bai heprit iklat na ka jing ngam ha kumta ka jing tokit kan ya chakmat ban pen shisha lo don kanu ka jing thmu ka basni wala kam don kanu ka dak ban ong kumta ndai kidang ya bat kidang yai wat ya ka jing shisha halor u heprit Kyrshanbor kharmudai USP ula Pyntip bakilayo ya ka kai phot postmortem jong heprit bat kidang ap ya ka forensic report ula pen shai ru ba ka jing khat heprit ka dei na ka jing duk mynsiem lani kata ka suffocation da ka bakdo ba ka special investigation team SIT kandang yai beteng ya ka jing toket jongka uba mynsiem mula penkut da ka baong ba ka jing toket kadang ya chakmat habar artli ki case ban wat lot ya ka jing shisha halor kan ka jing ja bas ngosi